Shandia. Shong dur pha pait. Pait ni ra. Kial kol. Bion bon kol bon. Bion bon. Kial kol bion bon. Q U L kol. B U N. Un ong le pynthor be leo te. Oh, le sidit te. Stem hok dok thi. Hello, paralok, kumno phi long baroh, nga kyrmen phi koit baroh. Sait bha phi nong baroh phi paralok kajor, ki pait na poh Jaintia. Ta ha kane ka vlog ngan pyni ïa phi ka shnong jong nga. Mo. Sngewbha peit kane ka vlog haduh ba kut, lada phi peit haduh ba kut te phin ïohi baroh. Ka shnong jong nga, ka shnong ki Jaintia Pnar shane shapoh Assam ka jingim. Mo. Sa nai skip kane ka video. Ya. Boleh. Ya, kelai. Dang ha. Dang dah. Hah? Apa keluar dang dah? Hah? Betul, betul. Lo pa manda? Lo pa? Lo ya pun pa? Duan ko. Tui dhukabi. Ui. Roi lo to. Ni ai dhukabi. Hei, ïing. Ete ïa sena. Prajan ïing jong. Senger mai ta sena. Wa ke bol utha beng. Hei, ja bosta le ar ting de le ja dhan ta utha. Ong pha de, siak ruh kaba thap spu staw, thap surya. Ja. I ong pha. I ong pha. Hei. Yo. কই গাছ তুলে? কই গাছ তুলবি তো আমি কি জানি, তুই জানিস। আইডিয়া আছে তো? তা আমি কিরকম আইডিয়া করবো? কোন গাছটায় পান বেশি আছে, কোন গাছটায় কম আছে, তো এটা তো জানতে লাগবে না। যে গাছটায় পান, চার গাছ। চার গাছ তুললি। ওই তো বললি, পান বেশি আছে বলে তো চার গাছ তুললি। আর যদি পাতলা পাতলা থাকলে কয় গাছ তুলতিস? ওইটা গণ। পাতলা থাকলে খবর খারাপ আছে। আর দুই দিন গেলে শেষ। রান্না। Tra cho jun ne. Di jat da jin ne, di jat marsu. Shandia. Shong dur pha pait. Pait ni ra. Phi ïohi paralok ne. Pyrchah phi. Stem snam duk phi te. Stem hok duk phi. Te ruh dang don ïing briew te ngan sa pyni ïa phi hadien. Te. Situ. Pyni ïa. Dai sitai. Mot. Te peit ka system ka shnong jong ngi ka long kumne. Peit nangne ruh don ïing. Te nangne ruh don ïing. Hangtai don ka pung. Te. Peit. Te shitai ïing briew. Ngan sa pyni ïa phi mo hadien. Peit nangne ruh don ïing. Ïoh chna. Ha? Le un ong le thor be le de. Oh, le sidit de. Pema ïoh le thor. Khor te mau te. Te paralok phi ïohi. Kine ki ïing. Te ki tympew. Peit. Kumne ka rukom ki shnong shapoh Assam. Shnong Pnar Jaintia jong ngi. Yang ap jai ne ham. Chinwan bo. Peit. Siri. Mih beliang. Me mih beliang, sibet itu, sibet itu ne. Me mih beliang ne, sibet itu, sibet itu. Peit kita i pynthor. Ha? Oh, dingar punji. Gili na ya bo. Kap jani ham. Yang ksok me, yang ksok me, yang ksok me. Mahap itu pok tamo ba jelep kin bam da kham, kmai kmai da kham pok itu. Te paralok phi ïohi kine ki pynthor baroh ka dei shatei ka shnong Pnar. Bad ki khynnah ki dang lehkai hangne phi ïohi te khynnah, khynnah Pnar. Bad ki masi ki syiar. Te peit hangtai don u ïing skul government. Te hangne pat phin ïohi ka shnong Kuki, ka shnong Hmar. Hangtai don ka shnong Hmar Kuki. Kane ka shnong Pnar bad katei shnong Hmar. Itynnad bha kane ka jaka mo, peit kumno madan bha. Poi motor ka dei miat ai tyngkhah ine. Te hangtai don ïing dkhar. Te nangne, nangne lynti phi lah ban leit sha sor ruh. Tang ba kane ka lynti bosti kane. Phi leit nangne lynti phin poi sha shnong dkhar ka bosti. Peit ïa u tim chala cycle ham ki. Khun Kuki, khun Hmar kine. Peit. Oh. Peit ine khun Kuki kine. Te paralok phi ïohi kane ka jaka kano ka jingitynnad mo, ka jaka shane poh Assam, Barak Valley. Te paralok ha ka sngi New Year, ka sngi snem thymmai, ngan shna ïa kawei ka vlog ngan pyni ïa phi ka jingriam tynrai jong ki Khasi, ki shane. Kine baroh ki khun Kuki beit kine phi ïohi hangne. Kiba lehkai football hangne kine baroh ki khun Kuki beit. Te kitai shatai pat ki khun Pnar beit kitai shatai. Khun Pnar jong ngi. Ki ïalehkai ryngkat. Peit kine ki khun Pnar kine. Kine ki. Te lut ki baroh ni khynnah. Sarom ngi baroh. Awe ne. Wei, wei. Ong, pha ïa pyrtuit pha? Ïa pyrtuit pha? Ha? Devika. Ate. Devika, ni pha dep pa tu. Ha, kita. Ha? La, jan brer, di style, style, style. Style, style. Oh, poi. Phara dep pa yut, phara dep pa yut, phara dep pa, phara dep pa yut, phara dep pa. Ni, ni, yut. Yut tu. Thu ru deng tu thu phi mo. Ta siden, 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 siden. Pia brer sajan. Ha? Ye le, ki korse. Ha? Ye si o, ye si o. Ong. Ha? Ong. Ong. Ïa pyrtuit pa pha? Ïa Kolbon. Ha? Kolbon. Kolbon. Jait ko? Kiol Kol. Bion Bon Kolbon. Bion Bon? Kiol Kol Bion Bon? K U L Kol. Ha. B U N Bon. B U mo B O N? B U N Bon. Ïa jait ko? Ïa jait ko? S Y N G. Te? N D R. Ïa jait ko ra, ïa jait ko to boy spelling ra, ki rang ki ïa jait ko. Ja, ja. Sngkor. Ja, sngkor. To, phar dep pade. Hawit sngi nong bi chocolate, bi chocolate i kan ja ba tip. Ïa ong phi ke ite ne, mynta phi ke. Bi chocolate i phi. Gulu, gulu, gulu. Oh, gulu. Ïa nong. Gulu, gulu. Oh, gulu. Poi ni. Dor, chon dor. Keling. Ïa pyrtuit mi. Ïa pyrtuit mi. Dresi, kamno? Dresi sngkor. Dresi sngkor. Dresi tengkol, tengkol, tengkol. Da kamno ke? Oh, bon poi ni. Yong Bangla, yong Dkhar wan. Ke pyrtuit pa? What is sir? Tumar nam ki, ke yong Bangla wan kamno wan pyrtuit pa banan ke? Spelling ke? Kamno? Yong Bangla, yong Dkhar kamno pyrkhat pa, arlai pyrkhat pa skur. Kamno kol lo kol, kamno ke? Kol lo kol. Ate? Bayan buat ki. Bai. Kol bon. Kol lo kol bo dan tiano, kol bon. Tai der tip pampi ala skur po. Nong tip ne kun, kuki ngan kali. Tumar nam kita, tumar nam? Tumar nam? Kona? Hah? Nam, nam, tumar? Hah? Kona? Tumar nam? Ready? Kijat nam ready. Oh? Swedi? Ha chyrkhei sarong barto. Lup lup. Chyrkhei sarong ne lup. Ngin leit phai noh sha ïing. Peit nangne ruh dang don sa kawei ka views kaba itynnad. Pynsawdong ki pynthor. Phi ïohi. Bad kane ka wah jong ngi. Kane ka wah. Ngan pyni phi kane ka um hangne. Peit kane ka um. Tang ne dang don sa kawei ka um. Ap ngan pyni phi. Kaba ngi ring direct sha ïing. Ka um dih. Peit lyngba une u motor. Une u motor phi lah ban use ïa u da u battery ruh da ka solar ruh direct peit kine ki. Positive negative wire. Peit. Oh, nga luit masi pa mo. Shano lai ki dang di pa luit. Ha? Di ïoh ba masi pi? Li los. I kongkha jong nga. Aduh, matra itu taxi. Udan bai 70 kilo, 70 kilo. Wow, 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 wow. Ni sniang. Nangtai uwei ar lai. Tang ba kine ki sniang ki dang rit. Ki dang rit bha mynta te. Ïa i. Aman ni phi. Hajan. Oh. Ne. Wait, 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 wait. Tang te. Paralok parajor nga tharai phi la ïohi. Nga pyni phi ka shnong jong nga. Te kane ka trailer ngan sa pyni phi nangne shakhmat ka full film. Ha ka sngi New Year phin sa ïohi ka rukom riam ki jait kyrshah kiba riam ki kynthei jong ngi shane shapoh Assam, ki kynthei Pnar Jaiñtia jong ngi ha ka sngi New Year, sngi kut snem phin sa ïohi ngan pyni phi ka full vlog naduh mynsip haduh mynmet mo. Te sa ap ha kata ka por ngan pyni phi te phi ïohi kano ka itynnad kane ka views nga tharai phi itynnad kane ka vlog jong nga te paralok sngewbha subscribe kane channel jong ngi. Mo, like kane ka video. Lada ka por ngan pynkut noh kane ka vlog hangne. Ngin sa kynduh ha kawei pat ka vlog. Bye bye.